Idan iwe irang ba ibal phone yang iong ba ikwa ban pelat ya ki video ki jonga tang ba iong ba ki bun ki video imla ban pelat tang kano ru namar ba imnang syu ban jet ngaru ngalas ngu phalla hiru kumnu bang lala ban keren ya kini kimat ki bangala ajing tip ki babun ba ki perlok bangam ku asyu ban keren namar ba dan nong kersan yang ngalas ngu bit kata kajing long priu ke jonga ba ladang ade ke priu he larang ba kabakim pediang di hendrai ha baki ba phone pat mentang persyang bangan keren telefon ngayo phone ita iba iba dei na kata katan kleriat tang syukran ya I ting ong to ba atau keren syua maphi namar ba syua bangan keren mangangan sangap thu syua phi phin ai kat nu ka ding keren yang bangan tip ngan syempang halor kitu ki kena ki ba sya tangan markom ta ita iba ai ti isu keren da kita kabor ka bateng ahi isu ong ba nganga de kristan basisya ngangam dei kum kita ki kristan jantia ngadei beriu ba isi ya kathok ngadei bakaran betang kahok kata ka khana ka ba yasya tangan kaya dei ka mantu sudah kata ka beriu ka ba ya basyakan ni ka than ka dei ka ba tang ya ka pisah hadu ngas kasuken dit ngam yo asyu man keren mangang ong to seba to ai lan an keren kendiat banga kwa ta mangan wan da ding so thu syatu ba ngan wan ai men siem ne ngan wan ai kanu ka ding selok yaki ba lada ki syak tangan kumta lada ki ya te kinu kilenti ki ba persya ya ka sarkar kamot ba kadai kita ka sarkar ka mga keren ka ju kadai kita ka sarkar ka ba phile jet ma phi ki ba nadang is persya ya ka sarkar lada ka sarkar kamla bakan priang ti ka susat ai kapor tibat kata pat kadai ka ba ngaru nga ai ka jing kersian pat ya ka sarkar ha ka ba ya dei bat kata ka jing syak tangan jong kini ki samla jong ka jantia ki ba la penpau syangi ki pat baru ya ka jing duk jing kedu ha kata ka bala khang no ya utong yong tingaru ngala jubut dien ya kata nadu bala khang yo utong yong kala don sisya kata ka jing her ha ka khayi pateng ban la dadu la da yangat lut ta kiram kisya barok hat balangat lang hiru wat mangaru langat lang namar ba la ya kersian ya kiwe la asa dot kapisa la jong ko bade ban siu syatu dikata ka de ka mat ya la diru masuk tho ba ya phi ki pat baru phi mat ya kijing yan nang tapan tang bangala but dien pat ya kani ka sarkar mentakar la yo I ba kata ka jing penbam ketien kajing penbam ketien kajing keren bertong kadai ka bawat dangaru ngam tre bangan priang ngala yo I ha kita kipor ki balaja ki jing yap ha kitu ki doyong ha ki krem doyong kidan kita ki bala ongkum kan ni ka sarkar kan da yo bampong kan da yo kan da yo pang sini kan da kala bambrio kumta kita ki de ki kentien ki ba wat ngarong ating ngasngu ngasyusngu jam rengiu ngasyusngu jam daw ti kan ni ka sarkaru kadai ka ba kumangaru lesi kala tri baha kanu penbam ketien kumta ti kasalia ki ba ong di top mo pha sarkar phanang bam tu ko pisa phandai opang kumta ti kata tingarong ai jing kersian ya sarkar ba on nai tre kum kata ka kam ka ba on up ya kata ka jing penyap ki priu kumta ban supli kata ka kam ti doyong da ka ban sya keren bertong hakipat ba tingarong am ai jing kersian namar ba kata ka kam ti doyong kadai ka bangi layo I ba ki jing yap ki labun de kisnem tang banga ngamla bangan ong dokhang no ya kata dengan syu ai ding kersian pat ya ka sarkar namar ba ngayo I ba kani ka sarkar kadai ka banang bahaban penyat bawat kitu ki than kaput ki balak yo sngo labun snem menta ki ba taka jing duk jing kedu ka ba ki mat ki jing kim yo ban rep ki jakarep ru
pindalet banyak kendu kita ki nong kaput kimtre ban keren ki ong bet bangi burum be ya sarkar te kata ka ba ngasong tenat hadu kata ka ba haba kitip bakata ka sarkar ka di ka badan hakabor haba ki burum ka sarkar ka sangap bat mentap hilayo osngo ba katu ki shnong katu teli ki shnong ki ba labun baha ki jingyakhi labun bun snem kum ka khanduli ka blok 1 blok 2 mukro ka langpi ka lapangap kamut kitur haduk mentap hilayo osngo ba ki babun ki bala sangap jar bat ki bala bun hi ba menta kinong lapangap ru ki yai update ya ka sarkar balanu kan penben bat ba ki ut ki nam ya kita kijing ki jong i tang ba pindalet manga maphi kimtre ban ya keren kita ki shinong ki ba shai ba ki ba song thu hawa ni ki pa ba ngi lejet ya tak sarkar ke ni ut ya no de kata ka ba ngakerpat ya ka sarkar batang kata hi ke de sien banding kong bat sien bakhat du syu jong nga kabangan ai bor ya sarkar batut pen shai no to wan ra no ya kata ka jing rakhe don buram jong kata ka sarkar jela ka pura ka bangila yo hakani ka Meghalaya jongi menta da ka ba sarkar kala pensyai ba kala dep siu ya kata ka ramjong kata ka boarding ka balate maraw yangi ha kisan hu saus nem tang kata hi kala de ka jing wan ra ka jing kala ya ka jela ka jongi ha ka ba ka sarkar kan yo bono nang ni syakmat ha ka ba kalong try ya kani ka boarding jong ka umyam kate kata ka ba ka sarkar kan long kata ka sarkar ka baruspa ka banwan ra kata ka jing ruspa ya ka jela ka jongi ha ka ba ki khana school onnom siu by school ki bai pang ba shitom hospital ru barakhat ki doktor ki nas umdan kam siu ai shu mangiru sinaya ro na klaru ndai siu shu kata ka de ka bangangan guarantee ba ka de kata ka sensyar demokrasi ka bangi ki pa ba ngi don hok ban keren ngi don hok ban pen i yak sarkar ngi don hok ban ai bor yak sarkar bat ngi don hok ban peli kinu kilat yak sarkar ki bakan wan ra ya ki projek hanang ba ki taki kena puli kin yo banet ya kita ki study tour abroad kumbalat ki wei ki jat ban rio kelengkat pathai kumbal yo alat ki wei ki nong shong shinong jok ki wei ki ri nang ta kin yo hadu kita ki jinglet abroad jong ki rio ki ba dei kat kum ki kam ki ba dei kinong rep kin yo alat ki ba dei ki ba ri jing ri kin yo alat ki ba puli ya ki Mariang kin yo alat ki ba puli ya ki kita ki karkhana ki ba punjat nana ki jong sarkar ka tip bakan sayo alat ban ai abroad ya kita ki rupat baru om kum hakini kisnam ki balalet ki bala yo alat abroad dei tang ki minister ba dei tang ki briu ka sarkar den reita kan ni gading ruspa jat da ka jing long try ya kan ni ka boarding umyam ka sarkar jela jongi kan salong ka jela ka ruspa ka bansawan ra ya ki wei ki boarding kum balawan ra ya ka leshka kum balawan ra ya ka riangdu kamut ka sarkar kan sala ban penmi ya kita ki karkhana ki ba keleng sodong ki ba menta na kan ni ka leshka ka sarkar lala ban ai ki tu ki karkhana ki ba bun shajantia tangba kidei kiba ka sarkar kan sala ban pen kala ya rukom trekam trejam ha kitu ki sarkar tat onda kala dep siu ya kan ne boarding syak umyam bat ba kan jo sisien bakala dep siu ya boarding jong umyam kala yo banon ra ya ka ILP bat sisien bala yo ka ILP ngila yo ya ka railway kata kan de jelak berus patam kaba nginum du jingkermen shu ya kan ne ka sarkar bat ladangi de kita ki pat ba ki bala shai ki bala shamphang ni de ban ailat baka ta ka sarkar jongi ka ba la trei bha ban trei rat ba kat ban pen lat luit ka jela ka jongi na ka jela asam ka de kata ka ba ka bor jongi ki pat ba in ai ka jing kesyan ya kan ka sarkar ba lada ka ju ka sarkar ka de ka ba yai la ban yai trei ya ka kam man la ka san snem la ka wicket snem shak wicket snem kadai kata ka sarkar ka baruspa ka ban peruspa yang ikipat ka jela. Kublai syukur.